Nyngkong eh, ai khublei pat ïa phi ha kane ka sngi, dap da ka jingsngewnguh ba nga ïoh ban kren biang na ka ktien ka jong U Blei. Kumta nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka ktien ka jong U Blei. Long laitluid, kane dei ka por kaba kordor na ka bynta jong phi. Nga kwah ban ai ka jinghikai kane ka sngi lyngba ka ktien ka jong U Blei na ka shithi jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 15, kaba u Ïoannis u ong ïa ki kyntien, phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne kita kiei kiei kiba don ha kata ka pyrthei. Lada uno uno ruh u ïeit ïa kata ka pyrthei, ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Kata ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Ka khubor kaba nga kwah ban ïasam bad phi kane ka sngi, ngan ai kyrteng, phi wat ïeit ïa ka pyrthei lane wat ïeit ïa ka pyrthei. Kiba bun ki briew kine ki sngi ki ïeit ïa ka pyrthei. Ha ka shithi ka jong u Timothi kaba ar, ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 4, hangto ka ong, ki briew ha ki sngi kiba khatduh ki kham ïeit ïa ki jingsngewbha, ka mut kham ïeit ïa ka pyrthei ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Nga kwah kane ka sngi, hooid, phin ym sngewthuh bakla. Don shibun ki briew ki ïeit ïa ka pyrthei ban ïa U Blei. Ki sngewthuh bakla ïa ka jingïeit, ki pyndonkam bakla ïa ka jingïeit. Hooid, ki pyrkhat bakla ïa ka jingïeit. Nga kwah ban pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Namar ki briew ki jot, namar kim sngewthuh kumno ban pyndonkam ïa kane ka jingïeit. Ha ka ktien ïa U Blei, ha ka gospel ka jong u Markos, ha ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 7 haduh 22, hangto ngi don uwei u samla uba wan sha U Jisu. Ha lynti u dem khohsiew uba ïakynduh bad U Jisu. Nangta u kylli u ong, ko nonghikai, kaei ba ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Phi, ha lynti u dem khohsiew, ha lynti ba u dem khohsiew, katno ngut na pdeng jong ngi ngi nud ban dem khohsiew, lane ngi mut ba ngi ïeit ïa U Blei ha lynti ba. Hooid, don ki jait niam kiba hikai lane kiba ki briew ki mane ïa U Blei kat haba lap ba shem. Hooid, hynrei baroh ka dei kaba thala. Lane ki leh kiei kiei baroh tang na jrong na sla tang ban pyni briew. Hynrei kam dei da ka dohnud lane ka jingmut kaba shisha. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, une u samla u mane ïa U Trai, u dem ha lynti ba. Nangta u kylli ïa kane ka jingkylli u ong, ngan leh kaei ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u ong, me tip ïa ki hukum? Nangta u ong, nga tip. Nangta u la ïathuh ter ter ïa kita ki hukum baroh. Nangta uta u khynnah u ong, ïa kita nga la leh naduh mynta khynnah. Naduh mynta khynnah nga leh kine. Ka ktien ïa U Blei ka ong, U Jisu u khmih ïa u, u la sngew ïeit. U Jisu u sngew ïeit ïa une u samla. Nangta u ong, sa kawei pat me dang duna. Lada men leit ban die noh ïa ka jingdon ka jingem ka jong me baroh, bad men leit ai pat sha kiba duk, nangta bud ïa nga, bah ïa la ka diengphna. Phi, hangta une u samla, ka ktien U Blei ka ong, u la buh khoh. Phi, u la buh khoh, ba u la leit noh sngewsih, namar u don shibun ka spah. Une u samla u dei uba bha, u dei uba kordor. Lehse u dei uba don burom ha ka imlang ka sahlang. Baroh khoit kaba itynnad, lehse ki briew kin ïaroh bha ïa u. Pynban ngi i ïa kaei kaba U Jisu u ong, lane kaba ka ktien U Blei ka kren, ba u dang duna sa kawei. Bad ïa kata um lah ban kohnguh, namar u dang don ka jingïeit ïa ka pyrthei. Ha ka jingshisha une u la dei ban long uwei na ki apostol uba ha khmat eh, hynrei namar ba u dang ïeit ïa ka pyrthei, ka kyrteng jong u ka duh ka dam, khlem ïohi shuh, khlem paw shuh hadien. Kam pher phi lah ban long kiba bha, kam pher phi lah ban tip shibun ïa ka ktien jong U Blei, kam pher U Jisu katno u lah ban sngew ïeit, ban ïeit ïa phi, lada phi dang ïeit ïa ka pyrthei, ka jingim ïa phi ka sep ei, kam don jingmut. Ngi i ha ka ktien ka jong U Blei, u briew ba ar, nga kwah ban ïalam jingmut ïa phi. Na ka kitab Genesis ha ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 20 haduh 26, hangto ngi i u Esau. Ka ktien U Blei ka ong, u Isak haba u la 40 snem u la shimti ïa ka Rakhel ban long ka tnga jong u. Hadien nangta ka ktien U Blei ka ong, ka la pun khun da ka jingduwai, namar ka dei kaba lyngkhi. U Isak u la duwai na jong ka bad ka la pun khun, bad ka ktien U Blei ka ong don ka jingkhih ha ka kpoh. Nangta ka leit ban kylli, ban dei kine ki sngi la phah scanning mo, phah X-ray. Hynrei kane ka briew ka leit ban duwai. Na ka leit ban duwai, U Trai u ong, ha ka kpoh jong pha don ar ka jaitbynriew, don ar u paidbah. Nangta uwei un kham khraw ïa kawei pat ka jaitbynriew, bad uba shuwa un shakri ïa uba hadien. Phi, ka ktien U Blei ka ong, haba u Isak u la dap 60 snem, u la ïoh ïa kine ki khun. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, u Isak u dei u khun jong u Abraham, u paralok jong U Blei. Bad u Isak u dei u khun uba ym don ki Khristan ki bym tip ïa u, ïa ka jingim, ïa ka jinglong, u dei uba kohnguh, uba don burom, u dei uba don akor, bad ka jingkohnguh jong u wat haduh ba u kloi ban shah, lada u kpa un pynïap ïa u ruh, ka dei jingkohnguh jong u, ym dei ba u bieit, hynrei namar u don ka dohnud kaba beit ha khmat jong U Blei, ha khmat jong u kpa, u dei uba sngewrit. Pynban haba ngi ïohi ba une u Isak u mih na ka ïing kaba don burom, na ka ïing kaba riewblei. U Esau u dei uba hiar pateng na ka ïing kaba don burom, na ka ïing kaba riewblei. Hynrei u Esau pat ïalade u kylla riewkai. Ngi ïohi ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Genesis, ha ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 27, hangto ka ktien jong U Blei ka ong, une u Esau u dei uba shu ïaid wir, to ngan pule. Bad kita ki khynnah ki la ïa nang san, bad u Esau u la long u nongbeh mrad, bad u briew uba ïaid wir eh ha madan. Hynrei u Jakob u la long u briew uba jemnud, uba shong ha la ka ïing trep. Phi, ka ktien U Blei ka ong, kaba nyngkong, u Esau u dei uba ïaid wir. Nga lah ban ong uba shu shang, uba shu makia, u bym tip kam tip jam, u riew khlem kam. Nangta ka ktien U Blei ka ong, ha ka kitab Genesis, ha ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 29 haduh kaba 34. To ngan pule na ka jong phi hangto. Bad u Jakob u la shet ïa ka jingshet syrwa. Hadien kata u Esau u la wan na ka lyngkhap, u la sngewthait luid ruh. Bad u Esau u la ong ha u Jakob, to shah ïa nga ban bam, nga kyrpad ïa me na kata kaba saw saw, naba nga la sngew jrem eh. Namar kata la khot u Edom ïa u. Te u Jakob u la ong, to die noh ha nga ha kane ka sngi ïa ka hok ka jinglong hynmen jong me. Bad u Esau u la ong, ha khmih, ngan sa ïap noh. Bad kan myntoi aïu ïa nga kane ka hok ka jinglong hynmen? U Jakob u la ong, to smai ha nga ha kane ka sngi. U te u la smai ha u, bad u la die noh ïa ka hok ka jinglong hynmen ha u Jakob, u para jong u. Te u Jakob u la ai ha u Esau ïa u kpu bad ïa ka jingshet syrwa da u kynjari. U ruh u la bam, u la dih, bad u la ïeng joit, bad u la leit noh ruh. Ktien U Blei ka ong, kumta u Esau u la ibeiñ ïa ka hok ka jinglong hynmen jong u. Ka mat kaba ar, ngi i u Esau u pynsyrwa ïa la ka jong ka jingim. Um don jingpyrkhat lane um don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jingim. Long kum kine ki sngi, ki briew ki pyrkhat lehse, tang shisien ngan mad, tang shisien ngan leh, leh aïu, ngan wei, ngan pyntip. La wan sha ka pyrthei, hap ban mad, shisien te dei ban mad. Hap pyrshang kein. Mo, ngi hap pyrshang shisien. Nga kwah ban ong ïa phi, ka ktien U Blei na ka kitab Salm ba 34, dkhot kaba 8, kam hikai ïa ngi ba ngin mad ïa kiei kiei ka jong ka pyrthei, ka ong, hato mad bad to khmih, Trai u long babha. Ha ka gospel ka jong u Lukas. Oi, ka gospel ka jong u Lukas. Hangne ngi i sa uwei pat u briew. Uta u dei u Sakhaios, ha ka lynnong kaba 19. Lukas 19, ka dkhot kaba 3, ka ong, une u Sakhaios u dei u briew uba khraw, u dei u nongkhrong, u rangbah ki nongkhrong, u dei uba riewspah. Ka ktien U Blei ka ong, ka dkhot kaba 3, te u la pyrshang khnang ban ïohi ïa u Jisu u dei uno. Phi, ka ktien jong U Blei kam shah ïa ngi ba ngin ïa pyrshang ban leh ïa kiei kiei ba la wan sha ka pyrthei. Ka hikai ïa ngi ba ngin pyrshang ban ïohi ïa u Jisu, ban ithuh ïa u Jisu, ban sngewthuh kaei ka mon ka jong U Blei ha ka jingim. Kaba lai, ha ka kitab Genesis, ha ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 34 bad 35, hangne ngi i sa kawei ka jingbakla u Esau u leh, kaba la pynkthang ïa ki kmie ki kpa. Phi, ka ktien U Blei ka ong, hangne u shongkha lane u shim tnga ha lade na ki kynja Het. Phi, ki dei ki jaitbynriew kiba U Blei um sngewbha, um mon. Ka shongkha kaba ym ïadei ka mon ka jong U Blei. Ngam kren tang ïa ka shongkha ne ka por. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, kaba lai, kaba u Esau u pynkthang ïa U Isak bad ka Rebeka ki kmie jong u, ki kpa jong u. Hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka hikai. Kano kano kaba ngi leh, kaba ngi pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa, ka pynkthang ïa ki kmie ki kpa. Hooid, kam dei satia na ka mon ka jong U Blei. Lada tang ki kmie ki kpa ki kthang, katno tam U Blei u kthang. U Isu u pynkthang ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Nangta kaba saw, ha ka kitab Genesis, ha ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 40, hangto ngi i ba u Isu u duh noh sngewdon artat ïa ka jingkyrkhu. Kaba nyngkong, u ïaid wir. U la dei ban pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. U pynsyrwa pynban sha la ka jong ka jingim. U kwah ban mad ïa kiei kiei jong ka doh jong ka pyrthei. U kwah ban pynbakla ïa ka jingïaid lynti ka jong u baroh. Bad kaba lai, u pynkthang sha ki kmie ki kpa. Kane ka la pynsngewsih wat ïa U Blei ruh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, kaba saw ka mat kaba nga kwah ban ïakren ïa phi, kaba u Isu u duh sngewdon ïa ki jingkyrkhu. Lai tylli kine kiei kiei kaba u Isu u leh ka pynlong ba un duh sngewdon thiaw ïa ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong u. Ka ktien jong U Blei ka ong ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ka la jia ruh ba haba la tymmen u Isak, bad ba ki khmat jong u ki la byrngut bad um imat shynna shuh, u la khot ïa u Isu u khun jong u ba nyngkong, nangta u la ong, ko khun. Ute u la ong, ha khmih ma nga. U la ong, ha khmih mynta nga la tymmen, ki sngi ka jingïap jong nga ngam tip. Bad mynta te to shem nga kyrpad ïa me ki atiar, hooid, ka ryngkap, ka ryntieh, nangta khie leit sha ka lyngkha, nangta kem ïa ka dohskai ïa nga, bad shet ïa nga ïa ka jingbam kaba bang, katba nga sngewbha hi ban bam, bad to wallam ruh ha nga ba ngan ïoh bam, bad ba ka mynsiem jong nga kan ïoh ban kyrkhu ïa me mynshuwa ba ngan ïap. Ka ktien jong U Blei ka ong, ka Rebeka, ka tnga ka jong u Isak, ka kmie ka jong u Isu bad u Jakob kiba shipara, ka ïohsngew. Da ka ïohsngew ka khot ïa u Jakob u para, uba shong ha ïing trep, uba ïeit, uba peit ïa ka kam ka jam, uba peit ïa ka ïing ka sem, hooid, uba tip ïa ka khia ka shon, hooid, uba sumar, uba sukher ïa la ki jong ki kmie ki kpa ha ki sngi baroh jong u. Dei hangne ba ka kmie ka pynsngewthuh, ka ong, ko khun, nga ïohsngew te u kpa u ong ïa la u hynmen jong me, u bah jong me, ban leit sha ka lyngkha, nangta ban wad dohskai, nangta ban shet ka jingbam kaba bang, nangta kaba nga sngewbha hi, nangta ba ngan ïoh ban kyrkhu ïa me shuwa ba ngan ïap. Ka jingkyrkhu ka jong u kpa ka dei kaba khraw. Na kata ka daw ka la ong ïa u, khie leit sha ka lyngkha, kem lane shim wallam ar tylli ki langbrot lane ki lang ki blang, hooid, kaba ngan pynshet, hooid, ka jingbam kaba bang, khnang ba ban leit ban ai sha u kpa, un ïoh ban kyrkhu ïa me shuwa ba un ïap. Oh, u Jakob u ong, ko mei, ym long ban leh ïa kata. U hynmen jong nga, u Isu, uba shñiuh, ka met jong u kaba shñiuh. Ïoh ba i pa, kpa jong ngi, un tbai ïa nga, un lap ba nga dei uba jlih. Namar u hynmen jong nga uba shñiuh, ma nga uba jlih. Hangta ka jaka ba ngan ïoh jingkyrkhu, da ka jingtim pynban kan jia. Ka kmie ka ong, shah shkor ïa nga. Lada ka long kumta ka jingtim ka long halor jong nga, ma me shah shkor kohnguh beit ïa nga. Khie leit beit sha ka lyngkha, wanrah ïa ki langbrot, ïa ki blang ar tylli. U la leit, u la wallam, ka kmie ka la shet ka jingtah kaba bang haduh katta katta. Nangta la dep shet, hooid, ka shim ïa ka snieh jong ki blang, nangta ka lain ka kli ïa ki kti baroh ar tylli ki jong u Jakob, nangta ïa ka ryndang ka jong u Jakob. Nangta ka ong, mynta khie leit khun ha khmat jong u kpa. Ka ktien U Blei ka ong, u Jakob ruh u la leit ban bsut sha u kpa, nangta u kpa ruh u la ïohsngew ïa u. U ong, me dei uei? U ong, nga dei u Isu. U ong, me kloi ban ïoh? U ong, Trai, la pynkhreh. Nangta u ong, wan hangne hajan jong nga ba ngan ïoh ban kyrkhu. Nangta u ong, wanrah kata ka jingbam ba ngan bam. Nangta ka ktien jong U Blei ka ong, u Isu, u Isak u la bam ïa ki jingbam. Bad ynda la dep bam, ka ktien U Blei ka ong u la kyrkhu ïa u. Nangta u ong pat, shisha me dei u Jisu u khun jong nga hi. U ruh u la ïathuh, nga long keiñ. Ynda kumta u la ong, to wallam hajan jong nga, to ai ha nga ba ngan bam ïa ka dohskei u khun jong nga bad ka mynsiem jong nga ba ngan ïoh kyrkhu ïa u. Te u la wallam hajan jong u bad u la bam bad u la wallam ïa ka um sohwaiñ ha u bad u la dih. Ynda kumta u Isak u kpa jong u la ong ha u, to ale hajan mynta bad to doh ïa nga ko khun. Bad u la wan hajan bad u la doh ïa u bad u la ïew ïa ki jingïew ki jaiñkup jong u bad u la kyrkhu ruh ïa u bad u la ong, ha khmih ka jingïew u khun jong nga ka long kum ka jingïew ka lyngkha ïa kaba U Trai u la kyrkhu ïa nga. U Isak u la suba kumno re kumno. Hynrei namar ba um imat shuh ki khmat, nangta u twad ki kti ki jong u Jakob ruh sngew kum u Jakob. Hynrei ha ka jingsma ka long ka jingpher. Wat la kumta ruh namar u la dep bam ïa ka jingbam, nangta ka la bang, ka la shet bang ha ka kmie, um sngewthuh shuh kaba kumno kumno ruh. Namar na u Esau ruh um pat ju ïoh bam, uba shu shang, uba shu makia, um nang hi ruh ban shet. Mo, u Esau um nang ruh ban shet. Nga pyrkhat ïa ki khun mo, u shu ïa shang, mo, ju tip ïing tip sem, pyrkhat phi phah shet ïa ki, ki nang aïu. Lehse kaba suk ïa ki tang ban sdie pynleit. Mo, hynrei ha kane ka por ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumta u la kyrkhu beit ïa u Jakob. Kumta to long ka jingkyrkhu ka jong u Isak ïa u khun, ong, kumta to long ba U Blei un da ai ha me na ki umjer bneng bad na ka jingsngaid ka khyndew bad kiba bun byrhien na u kew bad ka um sohwaiñ. To long ba u paidbah kin shakri, paidlang kin shakri ïa me bad ki jaitbynriew kin ïadem khrup ha me. To long U Trai halor la ki para bad to long ba ki khun shynrang ka kmie jong me kin dem khrup ha me. Uta uba tim ïa me u long ba la tim, bad uta uba kyrkhu ïa me u long ba la kyrkhu. La dep bam, la dep kyrkhu, nangta ka ktien U Blei ka ong, u Jakob u mih noh na ïing, na ka kamra ka jong u kpa. Mar shu mih u Jakob shipor, u Esau u wan. Ko pa, shim kane ka dohskei kaba bang kaba nga la shet na bynta jong phi. Hadien nangta u kpa, mar shu ïohsngew ïa ka ktien, ka ktien U Blei ka ong, bad u Isak u kpa jong u la ong, me uwei? U te u la ïathuh, nga long u khun nyngkong, u khun jong me, ïa uba la kha nyngkong jong me, keiñ u Esau. Te u Isak u la sngew khynñiuh da ka jingkhynñiuh bakhraw eh, bad u la kylli, uei? Haei uta uba la beh ïa ka dohskei ba la wallam ha nga? Ma nga te nga la bam na ka baroh mynshuwa ba la poi ma me, bad nga la kyrkhu ïa u. Shisha keiñ uta u long ïa uba la kyrkhu ruh. Hangne u Esau u sdang ban kang, u sdang ban ïam, u sdang ban pait dohnud, namar u la duh ïa ka jingkyrkhu, u ong, o ko pa, u ong, to kyrkhu ïa nga, hooid, kyrkhu keiñ ïa nga ruh ko pa. U te u la ïathuh, u para jong me u la wan da ka jingshukor, bad u la shim noh ïa ka jingkyrkhu jong me. U Esau u la ong, kam long kaba dei, hooid, ba la khot kyrteng ïa u, u Jakob mo. Naba u la shukor ïa nga mynta la arsien, ïa ka hok ka jinglong hynmen jong nga u la shim noh, bad ha khmih mynta ïa u la knieh noh ïa ka jingkyrkhu jong nga. Kam dei ba u Jakob u shu knieh jubor, ka dei kaba u Esau hi u la ai. Namar um don jingpyrkhat, um don jingkitkhlieh, um don jingsalia ïa la ka jong ka jingim. U pyrkhat beit, ngan leh aïu kata ka jinglong hynmen. U pyrkhat, ka jingim jong nga kan sa ïap. Ngam poi shaei shaei. Ka jingim jong nga shu sngewbha kumne hai hai. U pyrkhat ïa ka lashai la ka shisngi. Mynta u kyndit bynriew, ka dei kaba dier por. Ha kawei ka ktien nga kwah ban ïathuh ïa phi. Une u la ïam, u la pait dohnud, u la sngewsih, u la kthang. Nangta u ong, mem shym la buh kyrpang ïa nga ruh ka jingkyrkhu. Phi, o mem shym la buh kyrpang ïa nga ka jingkyrkhu. Phi, ka dohskei dier por kam don jingmut. Kam myntoi phin wanrah dohskei da la dier ka por. Ko kiba ïeit jong nga ha U Trai, la phi kwah ban wanrah ïa ka dohskei dei mynta, ym dei shuwa phin ïap. Phim tip lano ba phin ïap. Ka dohskei dier por kam don jingmut. Lah ka doh blang na ïing. Dei hangne ngi i ba u Iso u la duh noh ïa ki jingkyrkhu baroh. Ka ktien jong U Blei ka ong ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 25, ha ka dkhot kaba 28 ngan pule. Genesis 25 dkhot 28 ka ong, u Isak u la ïeit ïa u Iso. U Isak u la ïeit ïa u Iso. U Iso u dei uba la ïeit da u kpa. Wat ka jingïeit ka jong u kpa ruh ka lehnoh ïa u Iso, namar ba um don jingkitkhlieh, um don jingsngewthuh ïa la ka jong ka jingim, u dei uba shu ïaid awara, u dei uba ïeit ïa ka pyrthei. Hangne nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïeit ka jong U Blei kaba u ïeit ïa phi. Hooid, katno sien nga ïohsngew ba ki briew ki ong, balei U Blei u ïeit tang ïa phi, U Blei um ïeit ïa nga, tang ma phi ki khun jong U Blei, ma ngi ngim dei ki khun jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, ki jingkren jong phi ki shu kut tang ha suiñ ha lyer, kim poi shaei shaei ruh. Lada phi dang ïeit ïa ka pyrthei, lada ka pyrthei ka dang dei kaba ïeit jong phi, phi dei kiba ïeit jong U Blei, phi lah ban sngew ki khun jong U Blei, phim poi shaei shaei ruh. Wat sngew ei ei. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, sa kawei, sa uwei u briew ngan wanrah sha phi ha ka gospel ka jong u Lukas, ha ka lynnong kaba 15, ha ka dkhot kaba 11 haduh ka dkhot kaba 24. Gospel Lukas ka lynnong kaba 15, dkhot 11 haduh ka dkhot kaba 24. Hangne ngi tip ba nga shu ong ïa kane ka dkhot phi la tip baroh. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, phi sngewthuh ba une u kren shaphang khun sarong awria. U khun sarong awria u dei uba la tip lut ïa ka jingïeit ka jong u kpa. Hynrei une pat u dei uba ïaid wir, u pynsyrwa ïa ka jong ka jingim. Hynrei ka ktien U Blei ka ong ha kaba khatduh u kynmaw bynriew. U kynmaw, ha ka ïing u kpa don shibun ki shakri, ma nga hangne ngan sa ïap. Dei hangne u ong, ngan leit phai noh sha la u kpa, ngan pan map na la jong u kpa, nga la leh pop ïa me ko pa, nga la leh pop ïa ka bneng. U wan phai. Bad u kpa na jngai u ïohi, u leit ban tan ïa u, bad u kdup, u duh, u dem ha ka ryndang. Hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi, phi sngewthuh, kam pher, phi lah ban long kiba ïeit ïa ka pyrthei, katba ka por ka dang biang, phai, U Blei u ïeit ïa phi. Hangne ka por ngin duwai. Ko Pa ba ïeit jong nga, me long uba ïaineh, shisha ko Trai, katno ko Trai ngi phet jngai na me, hynrei me shu ïa ïeit, katno ko Trai Blei ba ïeit ngi pynsngewsih ïa me, me shu ïai map. Ha kane ka sngi nga duwai, men kyrkhu ko Trai ïa iwei pa iwei kiba shahshkor ba peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Da ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga nguh me shahshkor. Amen.